Kublai pi baro. Manu na preng jug pi kebakan mau ekspo hukum. Ada pim kan mau pule na kitab Exodus kal nong gabar po ba Deuteronomy kal nong gabasan. Kad khot kabasau hadu unreu jug kitab Exodus kaong. Pinom tau blai tau yalade ne kadur jong ka kabadon habneng shalor ne kabadon hakando shapo ne kabadon hakaum hapo kakando. Pinom dem ne mane yaki. Habala tho syai kat ne ru. Balai kene ka hukum kamdon satia hak sipo hukum jong ka balang Catholic kat kum ka kot nemba ne ha kot lenti bedeng jong hi. Hatu ka balang ka kwa pen kela sipo hukum jong Moses. Hatu ka weng no ikini ka kot nambarang maka hi ka hikai mangide ban ngu pan let burom yakidur bagi statue jong kireu khoj ka Maria baru Jesu. Sengap yakene ka jing pen syai jonga. Kabaning kong ka kitab Exodus kal nong gabar po ba ka kitab Deuteronomy kal nong gabasan kabakran ispang kispo tilik hukum kidon hado mar atwe tilik khot haga jagaban don tang kispo tilik khot balong tik kita kispo tilik hukum kakum gabalang Catholic Deo Agustin Bakoy wala penbenta bala penya solang ikini ki atwe tilik khot sya kispo tilik hukum kit khot ki baus ngo ba ki hakum jo upelong yaki bakilong kawai ka hukum. Namar kata kadikot ka baar hadu henreu na kitab Exodus. Kadikot ka pra hadu sipo na kitab Deuteronomy na penya so lang. Kadikot ka baar bakilong kawai ka hukum ka banangkong. Balai du na kabanto ka hukum ka banangkong da bon tilikid kot na pelengkot yaka da ka basimbek tangi kata kamat ka bakong san ka hukum kong. Ngalong o try blay jong pi pinom mane yakiway pat ki blay lat nga kabaar kabalang Catholic kam simla weng no ikini ki khot kibana ka kitab Exodus ni Deuteronomy kibakran spang jing mane yaki blay thau ne kinjadur balashu thau ne ki statue kam de setia kumta anda bala pule bala pek benia pha yak jinglong bag jing sotho yakini ki khot lalap bau blay semla mana setia bikin thaudur ne statue hendrai ula mana yaki ban thaudur ban mane yaki takidur ne statue kum ki blay thau jongki ladau blay mana bikin thaudur ban statue balai padu blay ha kitab Exodus kalnong kabar pusan hukum yo Moses ban thau ka dur statue jongki kerubim halor ka khet jong senduk jutang balai padu Moses usna yaw tau besen renong bat bakitut ba pek syau ne besen renong kin like im lada ki syapo haki besen te namar ba kini ki khot ki thobek bagi kran spang ka jingmane yo blai marway la penya so lang ki kum ka hukum ka ba ningkong hak spo tili ki hukum kabalai om de tang ka balang Catholic ka badon kini ki jinga pher ne jing penya so lang kini ki khot hak spo tili ki hukum Kisipo hukum kat kum kajika jog Jew ki Samaritan ka Septuagint ni ka Greek Bible ki Protestant ki Lutheran bagi Catholic ki ba kisot na ki kitab Exodus ba Deuteronomy ki don ila ki jong ki version ne jing pen kala hak jing bo serial number jong ki ya kisipo hukum ka hukum ka banengkong na kisipo hukum jong ki Jew kaong ngalong mo try blay jong me ka hukum ka baar pat kaong men om don yakwe pat ki blay light nga ka Septuagint ni ka Greek Bible ag Protestant pat ki pendat lang ikini ki artili ki khot ban pelong kawai ka hukum kata gamut ngalong try blay jong me men om don yakwe pat ki blay light nga ka balang Catholic ki Samaritan ka balang Lutheran namar ba ki sotho ba ka khot ka basaw hadu hanreu jong kitab Exodus ki thau yak jingmane tang yo blay marway kim simla weng no ikini ki khot handrai ki lepania so lang ikini ki khot bakilong kum ka hukum ka banangkong jong ki spho tili ki hukum ha ka jikai ka jong ki te ka hukum ka banangkong ka kum ka jikai ka jong ki ka long ngalong o try ublay jong me menom don ni ki pat ki blay like nga namar kata pinim issue ikini ki kintin pin om thau blay thau yalade
ne ka dur jong ka ka bedon habning shalor ne ka bedon ha kendo shapo ne ka bedon ha ku hapo ka kendo pinam dem mane yaki namar la shimbai tangi ka mar ka bakong san ban pelong ya ka hukum ka banengkong ka hukum ka jingkai ka jongki ka basaw ka hukum ka basiphoru ka pher na ka wei ka niam sa ka wei pat ka hukum ka basipho ka hukum ka jingkai jongki ju ka satwajin bagi protestan ka dei kumju ka hukum ka dei kumni menom ikwa ya ka yeng upara marjan jongme ne ya ki ke jong upara marjan ki lutheran pat ki pelong ya kani ka hukum ka hukum ka bakandai ka hukum basipho jongki pat ka ong menom ikwa ya ka tengah upara marjan jongme lani kimrau lani kimrat ne ki ke jong upara marjan jongme kabalan gas lepat mar bakam soi ha ban peniar kat dor ya kan thai briu ne ya ka tengah lang bat ki mar ki mata jong upara marjan ka bu no ya kani ka jing mana banong ikwa ya ka tengah upara marjan jongme ha ka hukum ka bakandai man peniahap bat ka kitab Deuteronomy ka bong menom ikwa ya ka tengah upara marjan jongme ka hukum ka basipho pat ka dei bitang bat ki mar ki mata jong upara marjan kabalang ka bu ya kani kumne menom ikwa ki jong upara marjan jongme kabasan hagi shisha naru ni kong kini kispo hukum om shimla khor satya kispo hukum ne 10 commandments ne asaret ha mizvot ha tin Hebrew Bible la khod ki asaret ha dibrot ne asaret ha devarim ma tin Greek la khod decalogos kabamut kispo kantin ne kispo tili ke jing ong ne tin phareng ilap ong the 10 words the 10 sayings the 10 declarations William Tyndale wala penkela ni kong Bible syaktin phareng upen kelai kini ki asaret ha dibrot ne decalogos kum ki shipho khot ne 10 verses lakot yakani ka decalogos syakishpo hukum ne 10 commandments kham hadin ha ki English Bible bapher jong bon ki balang kabakado nimde berso pher yakini ki jipen kela ne jinya pher ha kishpo hukum Ujisu ha gospel jong Markus kalnong kabakhat khot ba pupra hado lai pusaw open rit shushu yakini kispo hukum syaki tili ki hukum ki bakong santam bat ha kini ki hukum la seng nong rim yaka bara kawe jong Moses bat jikai jong ki prophet baro and Yesus Kristus junom amen.